Ka jengku Blei na ka bynta jong pi wei pai wei baroh ki wei apet bat sengap ya kene ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei ha ka gerteng ka jong utrangai bat nong prim jengi balong U Jisu Christ bat nga wan ra ru ya ka jengku Blei ka ba Kyrpang na kene ka good news channel ya ka ba lapendon kam ya ka na ka bynta ban pinsa priang ya ka kubor jong ka ktien ka jong U Blei bat minta ni don ya ka wei ka jinghikai ka ba Kyrpang bha na ka ktien ka jong U Blei bat kani kalong ka kubor ka ba don kam bha kham tam hakini ki sngi bat ki por ki ba menta bat kani ka jinghikai ka ba ngadon ya ka ban wanra hapdeng jong piling ba kani ka por kalong syapang ka Jinglong ka ba Kyrpang ka jong utrangai bat unong panim jengi balong U Jisu Christ lese hagaktin pareng ngila ban bu ya ka da ka ba ong kumni the uniqueness of Jesus Christ ka Jinglong ka ba Kyrpang ka jong U Jisu Christ kata ka de ka bynta jong ka jinghikai na ka ktin ka jong U Blei palat ar hajar snem mensua haba U Jisu ulawan ha ka Jinglong do sya kane ka perthei ki brio baroh ki ya keren tang syapang jong U bat ya ki kam ki ba ulale bat kani ke jing ya keren syapang jong U kadang yai beteng hadu kini ki sngi hadu kini ki por hadu kini ki snem ki ba menta bat bon ki brio ki ya klumar jingmut haba ki ya keren syapang uni U Jisu bon ki brio ki sedang ban batai nakata karukom skautu ka jongki naka jing mudur ka jongki naka jing penwandur ka jongki uei uni U Jisu Christ don ki baong ba udei tang uta unong hikai uba krau ubala im shisien great teacher don ki baong ba udei ubri uba krau don ki baong ba udei tang uta unong yathu lupa uba krau bat ki briu ki sedang ban batai ko mangalong mentan nala ka jong ka rukom yoi ka perspektif ka jong ki hinray lingba jo kani ka por ngadon ya ka wanwan ra ya kani ka kubor kabangin ya thu syapang katang ka Jinglong ka ba Kyrpang ka jong U Jisu na ka jing keren ka ba uhi ukren kumnu ukren syapang yaladi na ka jing tho kumnu ka jing tho ka ong syapang ka jong U bat na ki briu ki balaya Syiem ki balaya man, ki balaya don kata ka personal encounter ka ba bat U Jisu. U Jewel, u nong tho estri ba pauna, habala kali ya u briu, u ba pinsa ya ka jingta ka ba ne ha ka history, uni u historian u ba crown, u Jewel. Ula juba baru ong kumni U Jisu u yeng ningkong. Nangta usadu sandar sing ubala kalalong uta unong bot jong U Jisu Christ lakali u sisin da uway u professor jong ka comparative religion badulong kumni kay ka ba mesem hakaniam Kristan ka ba memla ye ka ban Syiem hakaniam ka barim ka jong me usadu sandar sing ujuba paduong kumni ngadon ya U Jisu namar kata kadaw usngautu ya kata ka Jinglong ka ba Kyrpang ka jong U Jisu kata ka Jinglong unique ka jong U habala kali ya wang U Jisu ulong uban U Jisu uyeng ningkong kumong Jewel pada habala kali ya sadu sandar sing ru wang ngadon ya U Jisu palat ar hajas na mensua haba usisa Augustus ula sensar ya kahima Rome kabaya la kaya U Jisu Christ hakan nongrit ha Bethlehem kabadan hari Palestine om Syiem la tip syapang jong U latno tangkatu kan ni ya kata ka Jinglong kena ka jong U badai tak onda uladap lai postnem ke karta baling ba kita ke laisnem siteng jong kata ka jing sakri pat ba ka jong U kalawan ra ya ka jing kela
ha ka perthei kalawan ra ya ka jingkta aga perthei ken thup ya ka jingkala ha ka calendar lani ha ka jingken snem ya ka bangilatip kum ka AD but BC Pilong Kristan e pimlong Kristan ka perthei ka shim ya ka ni ka jingken snem Dei nadu ka por ka jagu Jisu namar kata ka tao ngila banyu I ya kata ka uniqueness ka jinglong ka Kyrpang ka jong utray padunong panim jongi u Jisu Christ jiwel sa sisiin uong kumni I am not a believer but I must confess as a historian that this penniless preacher from Nazareth is irrevocably the very center of history. Jesus is easily the most dominant figure in all history. Listen in our chubo kalum magaktin kasi uni jiwel wong ngamday ubangay. Hendray nga day ban pla komunong to history ba uni Jisu ulalong siya kata ka pdiang ka bangim la ban lat ngilam la ban len jong kata ka history kata ka day ka jinglong ka Kyrpang ka bangyo I wat na ka jingkren jong ki historian ki bomday ki bangit sisil na don uway uriw stangat uway uriw kraw ubakerteng uliw walis ubalang uway uriw stangat uriw siyempang hagat ho katar but uway parlok jong ubakerteng robot ingersel ubalong ubomnget kini kibomnget but kini kilaya menjur kiong tongin to ya kata kakot ban pensi siya bangakani kan niam Kristan kadetang ke jingiatu kana puris kamkai but ba u Jisu umdeyu basisya kilaya menjur ban to ya kata kakot ban pru ban pensi siya ya ka jing bom don sisya jong Jisu Christ ya ka jing bom long belai sisya ka jong Jisu Christ bat bakani kan niam Kristan kadetang kata ka jingiatu kana puris kamkai Tekum ta kilale iki research hagi library ki bapaunam hari Amerika bat hari Europe lomba uliw walis Andaw la po itang hagata kalenong ka basaw, banto, ban pensisya, yakata ka jing bomlong belay ka jong Jisu. Andaw la po itang hagalenong ka basaw, ulahap bandem kosiyo, bat banduay, bat banong, my Lord and my God. Katang kalong kay ka ba pala, kiniharngot ki balat ho, yakata ka kon, ban persyang, Banam pensisa ya kata ka Jinglong Blei ka Jinglong ka Kyrpang ka jong Jisu penban uli walis tang hagalenong ka basaw uhabanong my Lord and my God hadian kata ulat ho ya ka novel ka bapaunam ka baroh ngietip ka kerteng ka benhur ka balong ka way na kin novel ba krautam balat ho syapang ka bor ka jong Jisu Bala pen miru ya ga film. Ya ka bala direct da William Wyler. Ka bala yo ru kat waitli ki award. Ha ka Oscar award. Ha ka kat Patrick jong November jong ka snem kat kandai spa sanpo kandai. Hadien kata Robert Ingersoll. Ula hap banong ki jing keren persak jong ayo Jisu. Ki ba ngala keren mensyua. Kilong tang ki jingbe sudah. Kini kila persyang ban wanra lingba kata ka jingto ban ong bauni umdeyu ba Kyrpang kamdon kata ka jinglong ka ba Kyrpang hau penban kila syem ya kata ka uniqueness ka ba kimla ban syem haki waipat ki reunion lani ki nongseng ya kanu kaniam ban hakani ka por ngine pet nakaktiin ka jong U Blei Syapang kani ka Jinglong ka ba Kyrpang ka jong utray bat unong panim ubai jongi ubalong u Jisu Christ kamat ka baning kong galongin ya pay na ki jingiat ho lepa ki ba pensisa
Ya kata ke Jinglong ke ba Kyrpang ke jong utrai ban unong penim jengi u Jisu Christ ka ba lamru ban pinchisha ya kata ke Jinglong divinity ya kata ke Jinglong belai ke jong utrai ban unong penim jengi u Jisu Christ kidon ki jing pinchisha naka testament ke barem palat lais pa teli ki jing yatho lepa ki ba yatho syapang u Jisu syapang ke jingim siapang ke jingiam, siapang ke ministry ke jong utrai, ban unang pediam jengi Jisu Christ ki dan more than 300. Palat lais pateli ki don hagani ka testament barim la fulfill la pendep ha uji Jisu Christ bat hagani ka por namar ka jingling kot jong ka por ngan wan ra tang kumba katu katni ba pinyo I ya kata ka uniqueness in Christ ya kata ka jinglong ka ba Kyrpang ha utrai ban unong penim jengi u Jisu Christ ngiken mau palat sans pasnem syabon kayo Jisu Christ laya thu ha ayon kayo ha ka shnong ka ba kumno palat sans pasnem mudur mapi ha syabon kayo laya thu bat kata kala ja thik kem don kanu ka jing bakla ka bompat ju ja ha ka history jong nu ru krau jong kanu ka niam bandon ka jing thu lepa ya ka jing kha ka jong ya ka jaka henry kala ja thik yau try ba nong panim jengi u Jisu Christ ka Bible naga kitab ka jong Maika kala nong ka basan ka dekat ka banyo ka henry mapha ka Bethlehem Ephrata la phalong ki barit na ki hajar ki Juda naphaken on sami hanga uway uban salong unong sensara Israel barkata kala jia bat palat sans pasnem syaba on kaya utrangan bat unang panem jengi Jisu Christ layat ho lepa na ka kitang ka jong Isaya ba on sa ka thai sati kan sa ka kun ka thai sati kan sa ka kun bat ngipuli ha ka testament ka bat mai la kaya Jisu na ka Mary ka thai sati kata ka bompat juja kot ha ka history jong ka medical science baka thai sati kan pun kun bat baka thai sati kan ka kun bat kata kala jiatang ha ka jingim jong u Jisu bat kanum jiasu hanuru bat lanuru namar kata u Jisu ulong so unique udalong Kyrpang ba hado kata ki para bait ki para bangeng lese ki bompat sim ladona ka balang ru kat ba bidang ngap ye kene ke jingi kai nga kermen ba pinyo I ya kene ka bor ka bamayan ya kene ka Jinglong ka ba Kyrpang ka badon hau Jisu Christ ya ka bala kayu na ka thai sati ya ka jing kayu Jisu Christ ka thai sati labu jing thoru ha ka Quran ka kot niam jong ki Muslim ngai ladi ngawan nakata background imei jonga ide ba wan naka niam khasi ipa jonga di Assamese Muslim ilong Kristan andala rangba ngiru ilong Kristan andala rang andala khamhe lakin jo sa Jinglong samla kna ngapuli bahaya ka Quran ban ka Quran ka surah Al Imran kata kadai ka kitab ka kerteng hakalan nong gabalai lenong balai kat sau puar do san pusan layat ho wad haga Quran balaka ya u Jisu naga thai sati la nang pen scam shushu ya kata ki parlok be ki parbangen bat kum churu yi ki para men sim ki ba Kordor kata kadai ke jing phla kata kadai ke Jinglong ka ba Kyrpang yo try ban unong pen im jengi u Jisu Christ what ha ka Hindu scripture ha ka Vedas ya ka bangitip kum kita kum kata ka Vedas chants hang taru ngiui ya ka balat ho ka balong ke ka bamayan ha ka baidai bat ka bynta ka bangila ka ban snauto kam keren yenu henry ka bangila ban shem ka dayo Jisu Christ ha ka ktin Sanskrit kata ka Vedas chants ka ongkum ni Om Shri Kanni Sudhaya Kabamut, O Lord, who is born of the Virgin, we worship you.
Ladangan ong hagaktian kasih kebamun. Try. Ubala kana galtei soti. Ngimane yami. Kat kong ke history. Nado menjahado menta. Mano bala kana galtei soti. Mdon kiwepan. Lat na o Jisu Christ. What haka Vedas chance. Kumbang ngalapuli mentat hagaktian Sanskrit true. Layat ho bat kaong. O Lord who is born of the Virgin, we worship you. Mano ta bala kana galtei soti. Hatum deu Jisu Christ. Ka medical science kan namla ban accept ban pdiang ya kata. Henry ngam cuklat habang apuli ka Bible kaong. Daki briu kalong ka bomla. Henry ha U Blei ki baroh kilong kibala. Kata ka deki Jinglong ka Kyrpang. Ka jong utray ba unong panim jong Jisu Christ. Ya kapala dep yatho alpa kumbah nyo spasnem do Isaya lakha thik u na ka the sati nang ta shi hajar snem shwa ka jingyap ka jong Jisu kum no ha ka no ka rukom baun shaya layatho alpa naka testament ka barim naka kitab sam ka ong kumni ya kaninyo ang kata ka messianic psalm Kila sum ya kikti. Bat ki kejat jonga. Bat kani kala jatik haga por jong ka jing sya sa narpana ka jong Jisu. Kani kalong ke bapala. Namar haga por ka jong David 4 jubna. Lani pendonkam ban pensitom ya kibriu da ka basa narpana. Ya kabakum kani kajing pensitam ya kibriu da kabasa narpana la pendan kam ningkong da kinong Persia hadin bun spa snem jong kani kajing itu lepa bachi ajar snem syaba Jisu un chayap halor kadin pana kumno un chayam la itu lepa berkata kala jetik klemdon kajing bakla kila sum ya kikti baki kejat jangan kabumur kila sanar ya nga berkata kala jetik ha Jisu Christ. Namar kata ngiyoi ya kata ka uniqueness ka Jinglong ka Kyrpang how Jisu Christ. Siya jar snem siya bondeno ya Jisu do parlok jongu bat ya ki jan jongu ngia tip baroh ngi puli ha ka testament ka batmai balaya khalai de ki sipai bat ba u parlok ba i jam ba jantam jongu Jisu Christ. Uladino ayu, bat ya kata siya, jar snem na katos teben barim, laya tu berkaong kumni. Wat ulok bai jonga hiru, ubangala sania, ubala cuya bam ya ukpu jonga, ulara ya ka kongdong jak persanga, kata kadina katos teben kebarim, laya tu lepa, balacia bala pendem, badeu judas ngitip ya kata, ubalang uparlok ubahajan jong Jisu. Si hajar snem layat hul pa bayagi changan ki jong Jisu anya khalai kaniru kadena ka testament kebarim ka ongki laya bynta yagi chankup jonga hapdeng jongki bat ki laya khalai yagi chan jonga kala jatik hadin ka jing sha sa narpna ka jong Jisu wat ya ka kintin ka wene ki kintin ka bau trai benunong panim jong Ukraine halor jong ka din pna U Blei jonga, balai ba me ina wayanga, kataru kadina ka testament kebarim. Namar katang kadang wong ifiki bakum kini. Kidon palan lai spateli, kibala pendep Jisu Christ. Namar ka jingning kot jangga por ngam dan por ban batailut ya kita ki. Henry nglasiwan ra yakini ki benta ki bakongsan. Bakumno baladi ya Jisu daki lai pau kis bai rupa la tho akata semen kebarim na ke kitab ke jong usikaraya ki parlok be ki parbanget bat ki para mensim ki bakordor ngioi nakane ke jingya tholpa jong ka testament kebarim balaya tholpa palak lai spateli la pendep hau Jisu la pendep do Jisu namar kata daw ngiyoi ya kata ka Jinglong Blei bat ya kata ka Jinglong ka Kyrpang ka jong utray baru nong panim jongi ubalong Jisu Christ kita baroh kilong ki bapala kilong ki pamayan
Namar bau Jisu Christ. Day tang unong hikai ba? Day tang unong yatol pa ba kraw? Day tang ubriyo ba ba? Day tang unong hikai ba kraw ko mga laong. And he is more than that. Ulang kam karaban ya kita na margata kadala ong yu uba ulang uba Kyrpang bat hang tang yo I ya kata ka weiru ka Jinglong ka ba Kyrpang bat kadai ka Jinglong divinity ka Jinglong divine ka jong na margata ngiyo I ka divinity ka ba mon ya ka Jinglong Blei ka jong Jisu Christ kata kadai ka bynta ka ba ningkong ka ba ngiyo I na ka jingiasyllok pa lese pila ba nong Kynthei baroh kita tan ki jingiasyllok pa neu Jisu klam kranai naladi spang kata ke Jinglong ke ba Kyrpang ke jong kumta ke ni ke mat ke ba ar kalong hatu u Jisu u kam ne miladi ba udai utau ba Kyrpang lani hatu u Jisu u kam ne yaladi ba udai u Blei Kiba buon ki ong bakitay ki cingkren kiba ngalakren mentan sakman. Kimdei ba Jisu hi ukren. Buat sim lakren naladi. Buat sim lakam naladi. Ya kata ka Jinglong Blei ke jong Tongin pet na ke testament ke batamai. Ba kumno uniu Jisu ang syapang yaladi. Kamdei syu ba kiwei ki batai syapang jong kamang laong nado ba sedang jong Jinglang perang ya kani ke jenghikai. Ya ka bangin pet na Jisu hiru wong kumno syapang yaladi. Ngipuli ha ke gospel ke jong Yohanes. Syapang ke jingwat dau jong ki Jiu ban penyap yu Jisu. Namar ba ula pen kia yu brio badeko ha ka sngi sabaton. Ka gospel jong Yohanes kalau nang kabasan ka dekat ka pra ka ong kumni. To yeng to ra yala ka jingthia to yai. Shu pin puli ka dekat ka ba khat rio do kat pra ka ong kumni. Namar kata ki Jiu kilaya le ben ya Jisu. Bat kilaya wat dong ya ka ban penyap no ya. Na ba ulale ikini ki kiru ha ka sngi sabaton. Henrai Jisu la tu aki wong kumni skap. Ukpa jonga utrai hadu menta ngaru ngatrai ukpa jonga utrai hadu menta ngaru ngatrai ka Bible ka ongkum ni ki dekat ki babut namar katanga ki Jiu ki layawan dong ya gaban penyap no yau om tang ba ula pen kenya ka sabaton henrai ba ula ong ba u Blei ulong ukpa jong uhi udale yaladi maringkat bat U Blei equal with God. Kata gadai kabala pensat sia ye ki Jiu. Kabala pelong ye ki bakin wadong yau. Kabala pelong ye ki baki kwa ban penyam namar baki laskau to da kabasai ba uni. Ula penyar ringkat yaladi bat U Blei. Pila banong ba Kordor ngaru ngala banong ukpa jonga utrai hadu menta ngaru ngatrai kata kamut ruem kamut bangila yalong kawai laningi la yalong shitali ken mau ngakwa ban batai pi kene kendia ken mau habangi puli ya kanu ka jingtho ningkong ngide ban skauto ka jai ktina yu ka baki ya kren ka ka culture jongki badu ubrio ba kren badu kren shano kini ki brio bat kidai manu kini ki basngam ha kani ka bynta ka culture kadai ka culture jongki Jiu u Jisu kum u Jiu ha ka jingwan long do akani ka jingwan long brio shakani ka perthai bat ki basngam kini ki Jiu hi te kumta ha ka context ka jongki Jiu haba ki kwa ban ong syapang jong U Blei kim jong ukpa jonga ki ong ukpa jongi kim jong ukpa jonga lada ki kwa ban ong ukpa jonga ki haban at sakawai pat ka kentien uba habneng ki haban ong ukpa jonga uba habneng henrai haba u Jisu ukren
hakini ki arbenta pen jaringkat yala di bad U Blei U khlemat U khlemong U khpa jonga U bahabneng bad uang U khpa jonga U trei haduk menta ngaru ngatrei namal katang kadau ki jiu kila skau thu sai ba U ne ula kam Blei yala di ula penyaringkat yala di bad U Blei namar kata kadau kaktien ka jong U Blei kaong bakila ya wat dau namar kata kadai ka bala biang haki ban pensisha bau ni U Jisu Christ u kam yaladi bau dei U Blei bat u penyaring kat yaladi bat u bau dei U Blei nang ta shu Jisu la yai beteng shu ban keren ya kata ka jinglong ka wei bat U Blei uang lada pila itu yang pinda itu yu kpa jonga ru yu anis prakat kendai nang tau la ye bitang manong utang bo yu kmi yang yu kmi ken yu tau bala pa yang yu anis kana so pusan utau ba syun yang usyun yu kpa jonga yu anis kat san arpulai baroh kin burom yu kun kumju kumbaki burom yu kpa ubam burom yu kun burom yu kpa ubala payu kijiu gis kau thu sai sai namar kita kijing keren kijong U Jisu kiba open ya ringkat ya ladi bad U Blei namar kata kadau kini baru ki pensisha ba U Jisu ulong uba Kyrpang dei tang utau nong ya thu pa nong le kamba uba krau he is more than that ulong palat ya kata ba na kita kijing keren kijing klaim kijing kam kijong ngio i ya ka jingkam jong ka jinglong Blei ka jong ka wei par ka jingpla jong U Jisu sepang yala di ba ulong U Blei la ni ba Kyrpang kalong ha khamat urang ba lingdo ha ka dorbar ngap ngan puli ka Bible ka ong kumni uta urang ba lingdo ti habau layeng jot hapdeng ula keli U Jisu dong memya tu ai ru kalong ayu ba kini kisaki persya ya me te ula shus ngap bat yathu ai ru em uta urang ba lingdo ula kelipat ya bat ula ong hau melong uta ukris ukun jong uta ubala kyrkhu U Jisu long ngalong ayam bat pen yo I yo kun ubriu bau da syong syakakti ka mon jong ka bor bau dawan hakil o peneng kaya ka babut nang ta hadin bau Jisu la kran iki kentin urang baling dong la skau thu sai ya ka jingmut jong ka jingkren bat uta urang baling do ong ka Bible pen pule Marcos nang ka bakat saw kot riu po dun riu pusa te uta urang baling do ulakat ya lagi jai bat ulaong ngidan kamayu pat ya kisaki pilayo ngeu ya kata ka jingkren ben Blei pimut kumno kini baroh kilayarai badai ban penyap la ni bau dai ban namar kiong saki pat kisaki ngidan kam pilayo ngeu ya ka jingkren ben Blei ka blasphemy ka bamut baula claim ya ladi da ka buang ayam ngalong namar kata kadau ki jiu urang ba lingdo kilas kau thu ya ka jubab ka jong U Jisu habawa ngalong kala penti kena baula kamila di bau de U Blei namar ngalong jadi ka kerteng jong U Blei ayam hakapor ka bau Blei baroh ngeken mau yuto ka jingjia u khot yo Moses ban pelat ye ki kon Israel nari Egypt o Moses ula keli yo Blei bat kin keli yang ka kerteng jong ungan ong ayu haki bat U Blei ulayatu how Moses ngalong bang ngalong kata kadai ka U Blei ulayatu kumta ki jiu kilas ngau thu syai ba ula kam Blei ladi bat baro kilaya condemn kila penrem ya u nang ta shu Jisu ula kamru baula ban maap eki pop kata kadai ke jinglong ke Kyrpang ke jong kata kadai ke jinglong divine ke jong namar di tangu Blei bala ban maap pop Jisu dalam ka jong ka authority maap ya ki pop jong ki brio
ngin puli na kane ga jingjia Marcos lunang ga ba kat basan pat haba u Jisu ulayo I ya kata ka jinget jong ulaong hauta uba pangyap siliang ko kun la ma ya me ya ki pop jong me kat kum ka hukum jong ki jiu ban ma ki pop de tang u blai ubala ban ma ya kini pila ban puli na ka kitab ka jong Isaya klanang basau pulai kat bar pusan nang ta haba ki yo sngewbha u Jisu wang la ma ki pop jong me kita kinong to akibat nang ta kileong kumni balay ba uni ukren ben belay kumni ubala ban ma ikipom day tang ublay hi kilayong hang tahi kumno ni wang lama ikipom jame kilaya discuss para maki bala ban ma ikipom day tang ublay hi kum ta kilas kau tu da ka ba shai ba u Jisu ula kami la debo de play but kita gini kidau ka ba pelong ye ki bakin kwa bansa narpna la ne ban penyak yu Jisu la kambolo dan shua yu Abraham ula ong sisang ong api menba ong pat kayu Abraham ngangalong ayam Syaban kayu Abraham kisngau to bakarta bar Jisu bar Abraham kala ya per ki hajar senam ndrai haga pot bu ya kran baki syaban kayu Abraham ngangalong ka pot Jisu kamba ula dep don lepa nabom ju kon ndei ba wan ka jing sedang ka jong haga por ba kayu chini ka pertai ka tu ka di tangka dak ba wan sim ya ka dur jong ka jinglong briu henry ong sya Abraham ngalalong ki jiu kilas ngau tho na kini ki jingkren bat ki jingkam ki jong Jisu shapang ladi bau kam yaladi bau de ublei ki parlok be ki parbanget ki paramen sim ki bakordor kum ta nyala ban yo I ya kata ka jinglong so yun ni kata ka jinglong ka Kyrpang ba ka jong Jisu Christ ngiyo I na ki nong tho esri ki ong kumno Ngiyoi na ki jingi to lapa ki keren kumno bat kumno la pendem bat ngiyoi na ka sintur ka jong Jisu kumno ukren na mar kata kadao uni Jisu ulong uba pala ulong ba mayan ulong ba Kyrpang kum tangla ga pi danyo ka jingim ka jong pi pen mat ikata ka jinglong ka ba Kyrpang ka jingim ka jong pi pen mat ikikam ki ba pala namar ki jingja ki ba pala kala jang Jisu namar ba ulong uba pala ang ka ktien ka jong U Blei kani ka jinglong ka ba Kyrpang ka jong Jisu kadai ka bala kring ya nga haba nga study nga puli Syapang ke jingim ke jong Jisu badu Muhammad. Ngayi ya kata ke jinglong ke Kyrpang ke badan Jisu. Dena mar kata ke dang malah jinglong undang bo jong Jisu Christ. Bat kamtam haba ngladon kata ke personal encounter bat lingba jong kisnem ki bala lekno. Ngakermen bakani ke Bible study kani ke jong hikai. Haba pi ngap bat pi pusan ya ka. Simye ke Bible ke ba pidon pet igitu ki dekat ki bangala ai pet igitu ki jingja ki badan apa ka Bible penui shisha ya kata ka jinglong ka Kyrpang ka jong Jisu Christ U Blei Un kyrkhu ya kani ka jinghikai ha kani ka por kani ka de ka bynta ka baningkong ha ka bede bar ka jinglong ka Kyrpang ka uniqueness of Christ bat ngin sabeteng ha ka waipat ka tayo ka bynta ka baar hakabe dei bat kani ka jinglong ka Kyrpang ngam kwa than ban chim ka por ka jong pi bat ngin sa poi pat hakawai pat ka tayo ban ngap ya ka benta ka baar syapang ka jinglong ka Kyrpang ka uniqueness of Christ U Blei Un nang kyrkhu ya pi U Blei na ka benta ka burom ka jong tungin ya pendam ka jingduwai ukpa jungi bableng awan ya ka ban aingu ya me ken ko try lingba jogani ka por bat lingba jogani ka klip mat ka benta ngas ngungu yakini ki jingi kai ki Kordor na ka stien ka khot ka jong me ngio i ken ko tra ya ka jinglong ka mayan ka phla ka long Kyrpang ba ka tang ka jinglong blei ka don ha me ya rap yakini ki men sim ki Kordor ki sngap yakini ka jingi kai ki nyo ban mat ya ka jing kyrkhu
naga ketian jong me haga gerteng ke jong Jisu ngadoi. Amen.